Kani ka film ka bangan shna shiteng na ka jingmi jong kani ka film ngan sam shaki briu ki basyam janjar shimlala. An palat pat ba ka film nga armet na ukhala jat lengba ka biju cinema hall la sha ka sngi. Habakran hagla pathai khubor unong penmi ya kani ka film uba storyteller London ulaya thu ba ka jingthmu jong kani ka film kalong banam ta mat yong yanu henry kumno ban yada ya la ka jong ka jat benrio. Ya ka pisa ka bami na kani ka film an ya rap ki basyam janjar. Are the swords, women are the shields. Ka jingmut kalong ki kenthei ki shilrang kasi kilong gwai lam bat ki kenthei kasi kilong ka state. Kata kadika main theme jong kani ka film. Lesi la rapi perkat ka film nga armet na kla jaj baru ka jing kani ka film ko ra ya ka jing sungu ya per jumari. Henry M kata kamlong. Kata kamlong kamdon je de. Hane ka pen iya ka jing ra jong ka jing ye teli ni par kasi. Ka jing ye teli shing sistem kumnu bu parau ki kli. Ya yauman kumnu ki kenyi ki shim ka jing kli na mata ka yin kasem. But kumnu bangin ri ya kata ka akor ko purom. Ka riti ka dustur. Kenang bag jaj benriu ka barit pat jungi. Kan jar ngai no don ka bakam kraw pertai like na kajing ye kadai ka spa ba bat kumnu bangin ye ya lo ka jong ka jaj kan hang ni ong armet klajat oi kadai ka story spang kawai ka khana puli ka ba armet no dekat henry hanau klajat ngomot bolong tenrei kamdon kono kajing penrem ye no henry ka jaj back ka story kalong kumnu ban penek pensa ya ka jaj beriu. Kani ka film ka bangan shna shiteng na ka jingmi jong kani ka film ngan sam shaki briu ki basyam janjar shimlala ngam ong bangan sam shaki baduk namar ngang odi baduk henry shaki basyam janjar shimlala ya kani ngakular hakmat jong pi ki pajba baro ba shiteng na ka jingmi jong kani ka film pin sai hi bangan sam shaki briu ki basyam janjar shimlala shaki briu jongi ki basyam jinge namar kat balik ka basyam ngai kendu ki khasi jongi ki syam janjar shimlala hakaduk hakastom haganjar nga armet na kalajat kedai ka movie jong iba street la London but kamdon kano no there is no relation mah bat kita ki weipat ki bom dei ki kasi kani kedai ka film ka badon jingot ka film ka baai ka jingot khamtam yang ikum ki nong sis nong jong ka jalam mi klia bat khamtam yang ikum ka jat badon kasi namar ba ka banukong hi ka main em ka jong ikum ki kasi hadu mata manai ka long ba ni de ben penai pensa ialah ka jong ka identity ialah ka jong ka culture la jong maladang hidup ya kini kumnungin ong bangi dagi kasipat